Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong yalam jong ki kenhun seng balang baper karilom khasi ba jaintia ki badan hapok shatri jong ka Confederation of New Trap Social Organization haksni palai arpsau trek u kalalang kot arjar khat khandai kila penlong ya ka jingsha thangan ka basisngi hanong ba shillong ban persya ya ka Citizenship Amendment Bill balawan ra da ka sarkar National Democratic Alliance bala lam khmat da ka seng BJP. Chairman jongka COHSO Samla Robert Karjarin hakjing kren bat kilat pathai khubor ula ong bakani ka dei ka jing sedang jongkani ka kanhon ban yakhi persya ya kani ka bill balawan ra dak sarkar pedeng bat ya thoru baka COHSO bakan sasyong jing lang biang ban perkhat pat daki wei pat kilat jing yakhi ban persya ya kani ka bill haba kasur kala syai bangi persya ya kani ka bill hajing sya ka JPC kala dei ban ha kanu ka recommendation de si ban ong ba ban exclude no ya kanu is lani di ban kelano ya kanu bil lani di ban scrap no ya kanu bil wat hadin bangila pen pau ka jing persya wat hadin bangila keren lupa ba kani ka bil kan abjing ma ya ka yaki indigenous jong ka mekhlia bat ki indigenous jong kanu is ki bar hoi ka BJP da ka jing temu utpo ayure na landet ki ya be khmat ki pas ba ya kanu bil ka JPC ru kaya pe khmat ka recommend be claim kanu ka jing pen kala ya kani ka bil ti kani ka pausai ba ka JPC bat ka central government kam buram syu ya ka federal structure jong ka jela ha ka jela hoj walang idon makna kandidat KMP henry ka India ka di ka Union of Federal State ka India ka di Unity in Diversity kinom la ba chule bor tang ba ki he pat kam ngur ba kinrai maki halor jongi kata ka bom la long ni klemesan IUA benesno ba India ba khnang ba kita ki he pat Hindu kin le bor kin thambor yangi mentah em kata ka long bakala ngi di ban suthu bang idon hupo ka corporate federal structure bar ka dot kam ka jinget teli lang jong paro ki state lada menjur ya kanu ka bil khamtam ka bakta mat yong ya ka identity ya ka security jongga jalan not isi gor koi wat hadin bangila pan iye gini jing ma wat hadin kiseng leno oru kila opos ke ni bil kaladon ka threat jong kiseng leno balada ya khmat kan mi biang ka regime era ka ni ka militancy regime hang ni ru kijai ba khmat tikani ka pan pausai ba ka BJP kam nyom ko rangi ti na ka daw ngi haban penlong ya ka ni ka hang strike kum ka nuksa bangi persya ya ka ni ka bil kanu sing ni ang stay pibo jing sya na ka liang ka jongi ngilapan ka hang strat ka balai singi ka basnusi kalong ba nakaliang ka district administration kam ai yangi hadu lai singi hana ba lasai ka don kata ka national voter day singi national voter day tam kala bat lasi singi ka don ka republic day ti henry ngi habang ipan permission ngi klom ba ngilit pentut no eta program jong ka government lasai gila dang isong ka strat ngin song hang ni yumdi ba mangin lit sawi bali pentut no eta program jong ka government kala ban celebrate eta ka national voter day kala aru ban celebrate eta ka republic day ni klemong ba ladang isong ka strat mangi lit penwit no eki lit pentut no eki ba susi ru kalong ba nakaliang police department ki ong ba lada ai bun singi kan lit tulon odo bangi isong ka strat hang ni ngi bisa sitom mi ladi nam ta ka pateng kepenuan nginom yami nang ni ban pen wit ya no kumno katakan lead to security threat ngam pi hang shu kumno ka jing shat khan jong kato ka ngut kibru kan pen klumar ya ka mekhliah hi bar ho tip kadang klumar la dangin mi nang ni tip ka klumar la dang isong ani hajing sethu jong iti kamdan min kan kata security concern dinat kadau i penrem ka jing le ka district administration baka dinai ngi promotion leng ini keren ya ka Republic Day ngim day ban klet ba kajing muhi jong kajing rakhi Republic Day gelong ba ngiburom ya constitution ng India ngiburom ya constitution ng India baka ayangi ka ta ka sensar pa ka ta Republic Democracy ngiburom ya ka constitution ng India baka ayangi ya ka hok ban long try halor khndo ka siap kata ka protection ya ki minority ngiburom constitution ng India ka ayangi schedule burom konstitusi negara India baka ayangi kita ki fundamental right ki boper but khamtam ya ka baka wan ra eta ka single concept
Lajinda lesi kinong snaya konstitusi gari India mensua ki penbenaya ki India kum ka Hindu state ngatrai ke jala ka jongi kam semasno gari India. Bagi penbena baka di kesulon tak kadang isno. Bagi ong baki ni ada ya kirit pat tak kadang isno. Andai lada pinyo I menta bet bahaya ka jinglong jingman jong si ibi menta. Kani ka si ibi kalong ka jing hiar thamaya konstitusi gari India. Kadi ka violation ya konstitusi gari India. Nikong du ka violate ya ka principle ya ka preamble jong konstitusi ya ka sikulo konsep jong konstitusi. Ngam isu bakan don kata ka sikulo konsep ladakan ni bill kan pas. Wei ar ka violate ya ka federal structure jong konstitusi gari India ban ong ba ka India kadi ka federal jong ki state. Mentang i baitang ka jing thombor ba jong central government wala da ki state na north east ki persyaru ka ile beda kabon. Raja Sabha le si ke BJP ka number numbers. Ka opposition kan kam khlaj. Ka kongres ka lapan pausyai ba ka oppose. Ki donro ki parti ki badan ha ka NDA alliance ki ba oppose kum ka JDU Shiv Sena di ki ba yo oppose tingi ipo na Sikkim ro ki oppose. Di lada pinpej na ki bon ki parti ki badan NDA ro ba oppose. Hanrai kanomla ban ong bangin syua ya kimi lenti baik baka tang bakam dan number Raja Sabha yo kampas kan dia ayu dak kontra dak ordinance ka government kala ban pro ban wara kan ko ordinance akan no por anda lakut ke session kata de kuit kan dia ayu pat lada ke kongres kali kirsan no long nimla ban tip ya ke ban ya ke ban dia hino no beli tadi ru jing sya bahwa arja khatsan kiladon kisek ke kongres ka dawai ka ni ju bil na asam kata ru adi jing syafi ti kelong ba ngisngo sarong adu mentang ngisngo kemen ba kongres ka opus ngisngo sarong ba ngisngo kemen adu ta ba ki opposition ki opus ya ka bil ni kimi lenti ba ni kepat hiru ba kinang yaine ha ka jing opus ke jongki bat ka jing temu ka jongi ka wei ban perlong ka nang restaurant kelong ban apil susu ya kini ki opposition ban apil ya baru ki MP jong ka Raja Sabha bom dei ban pas ka nang bil kata de jing wa ka jongi kata de jing temu ka jongi ka bangin perlong rila ngingim apil yo maki kim tepat bangi persa kena kadau ki kan ni ka jing syong ka bangta kelong ban penpau bangi persa nang bo makiru kini arap lang ngi ba bakin pasu ya Hagju por chairman jongga COHSO samla Robert Kharjarin ulakan toru ya ka jingtap etmiau jongga kanhon menteri ke Sarkar National Democratic Alliance bayalam do menteri rangba do Narendra Modi kapalawan ra ya ka jing menjur ban penkela thamai ya ka article arspa prapo bat ka 6 schedule jongga riti senchar kari India tang ban penhun ya ki pat ba jongga than chatai lam ingi ban penklet no ya ka jing persya ya ka Citizenship Amendment Bill nakaliang jongga kuso ngikran nakabasay ba ya kino ki legislation la ya kino ki bill lani ya kino ki scheme ki ba ka central government kale ban ada kita ki scheme ki yarap ya ka jam do jongi ni priang ban ngai kuble ki hanre ya kino ki kam ki bakile ala da ki bakalang ya ban persya bi ki ka klemut ba tang anda PI ya ka 6 schedule ngin ngap jarno ya ka CEB ha jing sisale kung ba pipen kumbang ila do pong teng hai kiwe ki meeting ba kajing don jong ka CEB kalong persya ya ka spirit jong ka siksedul menta kani kajing hot ni priang ya kata kajing terwa bungut ki MDC hapo ki council ni snu ya hab hiru banong ba ka kentin territorial kan kam snu ya hab ya kentin district bat ni su kemen hiru bagi terwa sebut ni ta ki pisah ki bakin pak pisah nang tei na Delhi ang ni hanrai tang kan ngawai di sung tho kan dia ayu lada CM udi ukhar bangla hadin kata ka pisah kan poi ukhar bangla ni kan poi sangi ne wei har kan dia ayu lada ukhar bangla kin au number dengi kata ka jing plus ki konferensi kalong kan pen phaida yang ini kin pen phaida ye ta ki wei lai kan pher yu teng kabor kaju ti da kaburam ha jing ui jongahi kalong ba nakalian ka Sarkar ka airong shwa ya kaying ha shwa bagat penperai ka kiladon jing temu penjat ka siksidul hari shwa penjat ki kwa banda penting pan
tekan dan jingmut iu pin penya ka ying ka ba pitmu ban peraya ka kamut iu ba pin bahaya ka sik sidul andre ya ka spirit jong ka sik sidul pila penjat pen perano dang si ebi ka sik sidul hi kan ada ya gerti dustur jongi hadu mta pitip ba apo diskonsil ngimla ban khang ye ki bari bakin terbut lan di kontes election ngitip ya ta hadu mta kim yakun nomor baki buram rekan poi ngopor balik si kila benya sakman menu bala bentip ban pedeng gitu kisau teli na pedeng gitu kisit ke bagi increase yo le si ki ong reserve ye ki non tribal menu bala bentip ya ta yang pada iya ke complete bill jongka sik schedule rei ku mangi ong ba nada government ka don sisai kata ka jing tumbu ban bahaya ka sik schedule ngi pedeng ya kata hanrei nada pipen bahaya ka sik schedule pi pas ya ka si ibi la long ke bahaya dak ti kadiang patan no pat dak ti kamon ade ku bangong pila long ba pen biang ya kaying sa pen prano ya kan ti kadi ka jinglong double standard ni ko ka pen confuse ngi la kan apis ne em ya ki bru batang andala khambun ki MDC insyaallah yo khar Bangladeshi balong no India hadu karno kata kan yarap mantep hadu karno kan yarap kata ka ong batang andang yo skim ngin insyaallah yo Bangladeshi balong no sung jong kari India ngaptip hadu karno kata kan yarap anrei ka jing siapa ngi di beker sai ba ka sik schedule amendment kawan rak pisang ne rei kumboong baladaki tangan yo pisang na elat no khar Bangla bersong mending atrai kata teganom apis yang ni kanom divert ya ka attention ka jungi buat kabar ke bang tang mempenbun MBC insyaallah eki Bangladeshi banong Indian citizen kata tekam apis e yu